Kumlepi barok ki parlok nongpej man nong sngap ya kene ka khubor balawan ra shapi na ka Ribhoy News balawan lam shapi na ka LJ Film Studio na nongpo Ribhoy District. Hagane ka chanmit ka pamantapat ngiyo bani kran rengkat bat ukurtong jong ka parti NPP na ka Umsning constituency iba Thomas Roy Malay. Te ngin sngap ikene ki kran rengkat bat u. Ngade ba Thomas Roy Malay nga day na sakitanya umden originally mentang song ngasa ang ne saw no karay haki arpos nem ki baladep kumwe ni ki khon nong rep ngala don benta bat ka bosko richaut ka seng trimon subhana du usnem si ajar kenai spa kenai pusan kumuri upat ba da ka bayi trilang bat kenai ka organization nadu usnem kenai pusan gilawan ra ya ka self help group concept apo ka district Ribhoy bat ka jelai bro kawai nangta anda kala lej no ka bosko richaut na Meghalaya ngala ya trailang bat ka wipat ka seng trimon suba ka bakerteng ka Bosco Integrated Development Society menta na trei kum administrator bat hakaju ka por ni pej iki kampenroy hakinong kendong bat hakajing trei jung ala bun snem bat kinong kendong hakabawanra ay ka roy ka par lang ba ka seng trimon suba ngayu ki babon ki jing hakabay day bat ki nong rep ki kunhun nong rep ki baday ki unorganized group ne sector ki day ki wain ka wain ki kunhun ki ba don kam ya ka jing betil nanti na kinong mi khamat mentahi ngadang trei bat ka Bosco Integrated Development Society kum administrator haju ka por nga batru kum u director jong ka child line ka wain ki project ki bala fund da ka women and child development but ngapet kum director ya ke Shillong child line but kanong po child line ngalabat ru kum way na kinong pet no kumi ya ke scheme MGNRGS apo dong Ribhoy apo Ribhoy district kanong but la thung nga kum u ombudsman u pet ya ke jing petri kam renti ya ke scheme nadu usnem arhajar shipo hadu usnem arhajar khat nyeu men bangala resign ni kane hau benai November jong usnem arhajar khat nyeu hak bangala thumu baniale ikane ke election kum we ni ki candidate na ka party NPP Ko aro kandiat ban kali na pi kumno bat nadu mno ba pila asdang bandrung hakan ka jeli sanghima bat ki mat rekam jupi lada pi job kumu emale hoi bandrung kum u active member ne uba shim banta haka san pertai kadehi kejing temu junga dang kini gi kendiat benai baladep bangan rung haka NPP ban terwai ladeh kinong thebut jong ka Umsning constituency kumu we ni ki kertong jong ka NPP hanrei haka bayedei bat ka imlang salang ka badon ru kejing yedei ka bajan bat ka san hima sima mo ngalatrei la bun snem hakabay day bat kinong kendong bat kanay kajing yo i jonga ya kajing sadin jong kijakanong kendong kumbang yo i badang iya ki surok rong ka pernai ka phalang ka peli ki surok dai deng iya kendiat sinong kendong kumenong no hadu nam sai ngiat hadu berapa ni hadu umyam hadu lat umsau hang tu ka peli ka surok rong ka forlin mariarung kendiat kitan mau lendep i kumbam dei wesong kali i kumbay song kulai tikine ki jing sadien kamtam hakabay day bat kinong rep nga ban biang ikane ya kinong rep samdan kata kajing pet benia ne kajing sakri yaki hadu kata kide ki kenhon ki basya i ben la kade kajing kersan na kamata juki hakiliang ke bobon la kade haka theu gawo yaki marrep mariang juki la kade haka dor kamur lah kadai kejing buria ya kejing lut juki haba kamariang kalen shop ya kamarep mariang juki kum gini ki kem juk hamdon dei na kata kadau ngadon kejing temu bat ka thong jonga rengkat bat ka NPP ka babu ru ya ka thong hakmat balada kawan hakabor bat ngaru kum ukur tong na poisya ka thong ka sinjam ka bankong ka dei ba ngin kana rela jong ka kti ban pej ba ka kamai kaji kayo ka kot jong kinong rep ka dei ban kiu kum ya kiu lang kiwe de ki kunhun nong song jong ka jela jungi bat ka we pat ka thong ka dei
ban wanra kilat ai kam ai jam ki khun samla jungi ki khun samla ki balanang la start ladang imla ban pelong aktif yaki hakikam ki jam bakin long engage kila ban poi saklau ru namar ki don ke jingnang jing start mo de nak ta kadau kilat ai kam ai jam umde ban ong ai kam ai jam ban penrung ki syaki kam sorkar hari daladehi ban pelilanti ki bakin sedang ki kam ki jam bakin yo kam bakin ai kam ru yaki wei mo kata ka entrepreneurship development ka skill development hakaba kade bandon ru ka jing kersan na ki financial institution na ka bandon ru katu kane ki incentive ki jing yarap na kaliang joka sarkar hapo jong ka youth policy bali pijit ya kene ka parti NPP berbanding election na kene ka political party pej ban ong kata kadon la ka NPP kadon la ka jong ka norim kuma piong hoi ka parti ka badang thmai le kam da thmai su adu kata banrim adu kata kum ka kongres su kam padarim hagi sya kene ka parti kala dap san snam dang hong neu benai January baladep nadu bala ketiu ka sya ka kerdan nasional kum ka national party ka jing jet jungai kene ka parti kadai namar ka jing yo i junga ya ukhli du jong kene ka parti ya national president jong kene ka parti u Konrad Sangma ubadai ubudeu ubastat ubashempang bat ubashenrang ban keren ya kijing sisha ban keren kijing sisha de mo u haka maiden speech yungu mare job ke MP ubaong bagi khun samla jungi hakitan setailam mingi hakitan Kashmir umdei bagi sultanat ban king atiar umdei bagi sultanat ban rung saklau ban siat bereu rei kajing kabapelong iki ban king atiar kadai kajing bom yo kam yo jam kene ka kata sisya nga namar ngayu iru ki babun ki khun samla ki ba lanang lastat ki ba ban engage elade ki balong kino ki kam ki balong productive hanrei habde ki suyang surak habde ki poi syakilenti bom dei ki balong destructive mo ki kam ki bagi den kata kadau ngajit ikane ka parti but kawai na ka mat ka bangajit ru kawai na kijing so thu junga simet ba kane ka parti kumbang yo i kini ki kendiat banai baladep mentala jen nru banai nyo banai kadon ka jing kermen bakandei ka wei ni ki parti ka banyo bon kinong mi khamat kandei ka parti la banong ka ban lam khamat ya ka sarkar hakane ka kenti namar ngi kini gidak kisien ki MLA ki badon hakal yang sensar hakal yang haka parti kongres ka bajubat ka bor sensar ki phet na ka parti kongres bat ki penisno ailade syaka NPP sangut na ka kongres ki don arngut ki independent udon uwei UDP kapumut kala don lupa ka base ka foundation bakan wan kum ka parti ka banyo bun ki MLA bat da ka jing temu ban syakri yo pajba ngidei bandon ru ka rensan ka baskem ka baklan de nakta ngajonya ke NPP ban yale ikane ke election namar ngai iba ke NPP ka don ke jing kermen ka baskem hot kane jing ki phalok jong ka san partai haswa ka election ki MLA ki bakhi na ka wei ka parti se ka wei ka parti rengkang na ka wei ka parti se ka wei ka parti ka judon hi ki kap ki bamswa kane ka kenti ka compare ki bayapet ki dei na ka ruling party sekiwe pat ki parti ki bamdon na ka bor sensar kade ke ba kampla kane ka kenti bat ka peni kidak kisin ba ka kongres kadang hiar arsut bat ka NPP ka kiu rasong hakine gisni ka ipat ka apel jongpi kumu kurtong sekipat ba jong ka constituency ka apel jonga kumu candidate uba compare na kiwe ki candidate la bendong hang ne homsning constituency menta kane ka kenti la yo i ba kadai ka election ha ka ba kibriu ki compete ya ka jing don pisa juki ki don ki he spa ki barung ka politics but ki wei pat ki badon ha kane ka jeli menta ka jing yakun ki dei ki baladon lupa ha ka chuki ki don ki scheme ki don ki work orders ki don ki prepare ban terwah yo pajba ha suah ban poi ka election i kumba kadai ta ka jing pentame ka jing kro kan oh ngam ong ba kim dei ban ice cream ki dei I wish them all the best ba kila ban yarap upaj ba andrei
balai semlala ban ai gini skim ki babun ki bawan hakane kata at the fact end of the term kan balai kalong i kumba kadai kum kajik penbit dai ka ba compare na kita baro ngayu i badan ki kertong hakane ke kenti ki bampat long MLA haswa bakin long MLA kila sedang ai skim kumba ai skim ki MLA kabumut ba ki rung hakane ke jeli bat ka khung pisah ka bahe kan andai tekumno kin la ban ai skim kumba ai MLA habakim pat long MLA don gisinong gi papan surok ki ai don gisinong gi papan tin ki ai don gisinong gi ba pan madan football ki ai kabumut kila don ka budget ka ba khamhe ban ka MLA sanction this is strange hakane ka kenti ka ba mata kan kabumut ba la su persang ban thet yakin ong thabut na ka pentame da ka pisah bat ka jing ai handai hanga pada kumba pikeli ka ka apil jonga nga apil sa kipaj ba halor ki issue nga apil sa kipaj ba halor ka jing thrang jonga ban sakri hadien bangayo i ya ka jing hiran jong upaj nong rep nga juong balada kadon ka industrial policy na ka banta ban kring ki nong bu karkhana po gejela ki bana sabar gejela don ka transport subsidi, don ka labor subsidi, don ka power subsidi. Balai mla berdon ka minimum support price na kamanta ka marrep jong nong rep jungi hakinong kendong. Balai mla ban wanra ya kata ka market intervention schemes. Balai mla ban sim kia ya ka crop insurance. Namar habdai kinong rep jungi hajan man ki kap. Kamariang kalan shop iki marrep juki ki du nong handai lakot iki seblok ke jing du juki ha kamarep basyo upria ke dei cipo wajar lek seblok yo sanspa habde tangi by lek by one rumi dei ban don kata ke political will ban ong ba ngidei ban kenare la jong ki ban yarap ikine ki ka section jong ka society mau ke imlang salang jungi ki bakham sa din ki bakham don kam ke jing yarap tengah ngaterwah kata norem ngaong bangam don kabor haka keti junga handai hadin bangalaterai la arpusan sendem haka kampenroi langba ki sentremon soba langba ka Bosco reach out ka Bosco Integrated Development Society wat lada ngam don kabor ngadon kabut bat ka experience dei nak tangong ayeng ay kabor nga kum ubami nakathmai jong unong rep ngami nakayeng nong rep nganget ba fin ya menjur kin ya menjur bat nga da ka bangaong ba ngan khamtip khambaha mangai ke jing jing khia jingshon jo kinong rep namar ngami na kata gaju ka thambay te kata kadai ka apil jonga sa kinong rep nganong lada pikwa baka kamai kaji jong pi kayo ka kot pi kan kiulem kumba kiulem kiwei kinong khayi na kiwei ki kunhun nong song snong aya ka jing kersan jo pi yanga ba terwai lade bangan sakri yaw nong rep ngam ju terwa pisa ngam don pisa bat ngaju pensengau yaki ngaong lada ngijit yaw nong mi khamat halor ka jingla jungu ban ai pisah swa ka election ki sansnem ki banwan kindai ki badum kato ngila po siya ka bukod jong ka program kublay pi baro ga page ya kane ka program patip ya kurtong MLA jong ka umsning constituency ngangej ba kato pila sungsu ya ki ketin na kaliang bat ki matrikam na kaliang jong kurtong ka NPP ba Thomas Roy Malay de hangne ka pot ni bukod ya ka jing akaran jong nakaliang jungi ka Riboy News bati kumu kurtong de nakaliang jungi ngin ai ka jing kitbok kitriang ba pin yo ya ka jing temu kumba pila angnut kublai garjit katong ilapoy siya ka bukod jong ka program ka ba manta kasngi bat nagbata ki kubor ki bangin sawan rai pi lasai bat lachisngi ka banlong ru ka jumontoy nagbata jong pi pin sumha banya subscribe banya share bat banya nyon yo like button hang tu harum kublai shibon